Kawai kabriu kabana indoor kalapla bakala kamai hadu ar ponsan lak tang haka shibnai shiteng da kabakrong haki surok. Ya kani kanong krong kabalatip kertengkum ka indira bai lakem haka sengi balang ringkat berkakun kentai kabadang prasnem hadin baki bor bahalor kilalap biasan ngut kidekot jong kawai kalong ying bakila krong habhara swa square kabalatip kum kalo khoy square kabadon hasurok indoor yujan. Ukurim ka kurim bat laingut ki kun jongki ki ba barok kiladon benta haka jingkrong lalap halat jongka surok hadin ba uko lektor Ashish Singh ulah hukum ya ka jing shim jing khen ya ka jing don jing em keleng kanong ba. Tang kani ka briu marway kala pla ba ka kamai ar ponsan lak haka sau san sengi ki balalej. Na kani shilak tengka kalapa syaying syaki angut ki wei pat ki kun jongka ki basa bat ka kemi ik pa i jongki Rajasthan bat san pau hajar kalabo na ka benta ka fix deposit habang san pau hajar kala penlut na ka benta ka jing don kam shimet da kani ka long ying kila laingut na ki kila pet hakapor bakali jing kali. Hakapor balabat ya kani ka briu kaladon khat kendai hajar aspa tingka bat hakaba kala ong ba kala yok krong na ki hinyau sengi ki balalej kakun kentai jongka ka yok shu henriu spa da ka ba krong na do men step hadu shibejish deng men sengi lakhen ba ka jing yok man usnem jong kane ka nong krong kalong kumba palat ar phaulak klem da khen ya ka jing yok lum tam hakapor ka ayom yaj pergrim hakaba bon ki nong jongok kai ki wan haba shim jing khen lot kani kalong ying kadon ya ka jaka ka ying ki kali ki smartphone bat ki wei pat ki tiar electric kakun kentai ka badang rit ka bala syak penlait na ka jing im jong ka jing krong menta kaladon ha ka jaka somali ki kena bat kan sa yok priang ya ka jing kershan ba ka jing yalam na ka child welfare committee habayadei bat ka kemi jongka kabadei ka baju yania borobor bat ki bor bahalor menta ka don ha ka ti jong ki pulit